kine kisipau teli kiri kide kiri kibacur bahaga cengnya kenat kitma ban kacing celai ke bersih ha ke politik ban kalong beriuman beru kanembar sipau kadai gamali kebacur bahaga cengile thma bat ka politikal ka bom don jing shong suk shong san kanembar ka ba khandai kadai ka Israel kadai ka ri ka ba piju yo sengu ba man la ka por ha kine gisngi ka ba pat ya kata ka por kum kata ka aktif regional conflict lane ka ba klan ba hagi kam yale hapo jong ka than Middle East bat ka don ru ya ka por sipai ka balong aktif ba nang ta ka nomor pra ka diga South Sudan ka ba judan berapor ha ka politikal ka bom shong suk shong san bat ki jing ya kan an lan ki wei pat kiri nang ta ka nomor nyau ka diga Syria ka ba dang yai peteng ha ki jing shakta jong ki thma ki ba da ki snem nang ta ka Afghanistan ka jing ya le ka bom ju shong suk shong san nang ta ka jengduk pat ka bom don ya kilat jing yada lane ka security issues nang ta ka Yemen ka ba mat ya jing ha ka long bru man bru pat ka ba dang ye teng ha ki thma la bun bun snem nang ta ka ba sau ka de Democratic Republic of Congo ka ba dang ye mat ya ki kam sniu na ki kan hun king atiar nang ta ka balai ka Sudan ka ba jumat ya ki jing yale thma hapo la kari pat ka long briu man briu ka ba duna pha nang ta ka ba ar ka Ukraine ka dang nimat ya ka thma pat ka jing sha penjon pat ka jing sha pen kan ria jaka jong ki briu nang ta ka nambar ka ban kong kadai ka Russia ka ba dia kan tu ya ka jing ka ba krau bha ha ka jing ya kan at jong ki sipai bat ka jing ya le bat ki wei pat kiri nang tang nya pe ja sipau teli kiri ki babat ha ka kerdan ka ba hakmat ha ka shong suk shong san hapo jong kari kanembar ka ba sipau ka dega Finland kanai kari ka dega balong safe ka balong stable bat ka ba duna bha ki kam sniu nang ta ka nambar khandai ka dega Slovenia kaneru kalonggari ka ba long safe bha bat ka ba duna bha ha ka ching ya per ha ka yo ka kot nang ta ka nambar pra ka dega Denmark ka ba duna ka ching bam sap bat ka ba don ya ka bha ka miat ka ba piang bat ka ba don ya ka ching long mar ka chu ka ba paka nang ta ka nambar nyau ka diga Portugal ka ba long safe bat ka bala roy bha ha ki kam yada bat ki social program nang ta ka nambar ka bandriu ka Singapore kane ka diga ri ka ba long safe bha na baro kiri hapo jong ka Asia ka ba don ya ki an ki ba paka bat ka ba don ya ki an sarkar ki ba paka ka nambar san ka Switzerland ka ba ki khot ka tagari ka balong neutrality ka balong stability pan ka ba khan bha ha ka yo ka kot nang ta ka nambar sau ka dei ka Austria ka balong neutral bat ka ba fokus bha ha ka sub kasan ana ka diplomasi nang ta ka nambar lai ka dei ka New Zealand ka balong safe bat ka sensar ka khadar ka ba paka bat ka ba kiar na ki jing ya kan at jong ka perthai nang ta ka nambar ar ka dega Ireland ka balong neutral ha ki kam ya kan at jong ka perthai bat ka sarkar ka balong stable bat ka ba dunam ha ki kam sniu Iceland ka ba dei ka ri ka ba bat ha ka kerdan ka ba nang kong lak palat khatsan snem ha ka suk kasan kam don sipai
Handrai kacingnya sanya para beriu kabalong hadu kata-kata.